jingpule na shithi u Paulus Bakhuid ki Khristan harom kalenong kabakhat lai kat khot pra hadu shipho wat kit ram hano laitang ban ye iet mar kalyang uta uba iet yala upara briu ula pyndep ya kaan yaki hukum men klem men penyam men tu men ikwa bad ya kanu ko wipat ko hukum akin thup lang hakane ka jingong men iet yala upara briu kumba ya lade ka jing iet kam jules new yala upara briu na markata ka jing iet kalong ka jing pyndep ya kaan ka ktien jong u Trai kasam shispa khat ar kat khot iwe hadu ar sawdu san bat khandai alleluia sub ubriu ubating buram ya u Trai boko ngu ya ki hukum jong u da ka jingmen ki khun ki siu jong u kin sakrau bor hakari kapateng ubahok kan sasu ulong ka jingshai ha ka jingdum ya ki bahok ulong ubasbun uba isin bat ubabha subuta ubriu ubales bun bad uba ai kalyang uba pinyai hok yala ki kam ki jam da ka jingtlot mynsiem ïasoh haki badong ka jingsbun jong u kaba klempun unlong uba don bor bad uba don burong ka gospel kat kum ulukas kalenong kabakhat saw kat khot ar puson hadu lai pulai ki bat pelin ki yat lembong bad u jisu ula phai bad ula ong hagi jar ubawan shanga la banlong usenran jonga lemda u isi yala kpa bad yala ka kmi yala ka tanga bad yala ki khun yala ki hemen para bad yala dihi jar ubamba yala ka dingpna bad buddin yanga la banlong usenran jonga ada uwe na phi umot bantei ka kun ushong ningkong ban khen bandia katnu kanlun ban pet lada udap kapisa hadu ban dadep kakam lada omle kumta la ban pyndep ya kakun hadien balaseng ya kanogrem ban paro kibayoi ya kata kin ha ya une ubriu lasdang bantei henrik lemla pyndep ya kakam kin ya lada wei usim ulet yelet ma da ki shipho hajar ngot persha ya wei pat usim bowantu ri u da ki arpo hajar ki briu unshong ningkong ban rai lada ukhlain kat ban ya ai reng badu lada smula unpha ki nong ilam ktien ban ye kindu ye u kat ba udang jangai ban ïasoh hakaju ka rukom lapen kod ujisu don ubala banlong usenran jonga lemda u ino ya ki kat ba udan ka gospel jong u Trai